kalong kabala kerku kaba ublay nang bu nang tha ula penkup yaka da kicing itnat kamariang kiba kreng ye kipriu na keleng banwan yuk kijat haka banyo mat ikil air pengat bat ye ki basingam karilom jantia kadai kawai ne kibenta jong kejela kabadon haka yabon kijaka ba itnat kibadon ru laki jong ki kanatang Kumba ka kam chunga kai perthai kalong ka wei ni ki matrai kam ki ba ka sarkar ka chu penslur bat kentiu namar kalong ka wei ni ki lat kamai let se ki jingtip halo ki chaka chunga kai ki long ka wei ni ki lat ban lam sata Karilom jaintia kadon syakathan mingi jong ka jela bat katkum ka khana samari jong ka snem 8,000 iwe kidon hado arlak khandai pesan hajar nrius pa khandai pu arngut ki pai ba nong shong snong hapo ka jingyar ka ba lai hajar pras pa khat khandai kilometer saudong kani ka thain kalong ka bapahu haki marpo khandau kumu motion bat udoyong ki ba ya yo pha ki mau bena ki bajrong bat ki bahe ki yang sakhi ya kadak jong ka jinget men barim hanar tiang ka bakis iem jong ki penar ki syong kisa bat penya ya kait ke hima ka khana pateng ulong shwa ka ya thu bakini kis iem jantia ki ju hiar sha jantia pur ka shnong ka baha menta hapo ri Bangladesh lingba ka shnong amlarem bat muktapur ban sakai pengat haka ayom telang Kawai na kidak barangsa haduk kini kisni kare ke jingking mau kabalashna da umar phalangki barulo lengsor lamare kisipai usim jantia banjam na siliang namar hakapor slap bahe kawa muwi labun bun snem bagani ke jaka kala sa ashra kabala ong bayu uhati ba uwai na kimau siang ulak kediano Day lengba ka Community and Rural Development bat ka Border Areas Development Program balamang kerpang ya ka scheme ban penbahaya kini jingkieng kum talala ban pendon kambiang ya ki kum haki por menbarim kadon kum bakhan riu kilometer hakalenti jawai amlarem dauki bat khamshaneng nangne ka ksha tlumui ka no rumpum ban kring ya ki nonglek nongwan Shuwaban poiha amlarem ke subdivision jong ka warjantia kadon ka shnong jarany ka jaka babun utiu klong rakot ka kerteng bapura jong uni kadai nepatnis khasiana dei hangni bakatnat badai pe ek kam jungok kai perthai kalatei ya kapung bat ka jaka ya kai pengat kabala khot kerteng ka jarany picture plant lake lale yakani lengba ka special DRDA tourism project hagasnem 8,000 pra Namenta kinong lek nongwan kaju kring bakinda sange sipor bat bam air pengat hangni kajinglong bakenjai hangni klempep kan kring yaki banwan kai biang sa sisien bai dei bat kajing trei mentanang ni sahmat hiai ba hidang don kajing temu ba pindang mentrai kebenengkong hi kadai kajing pensepriang ya kajing tip iki beriu kata kadai ke step kebenengkong lani kedan kebenengkong mingi haban shim ni haban pensngau thu bhai ki beriu namar kadai ke kam ka ba la ban ong ka badai ke one of the fastest growing industry ila ban pensluri ki beriu ha ka ba kin shim mi kanikalat ka ba ang thai kadai ke infrastructure hi ha ki jaka ki ba surok kampat biang bha ka balai kadai ka publicity information ni ha ka bangin ai publicity ya ka jing don jong ni ki jaka kita thai ki lai tali ki step ki ba kong sanduk pindai ban shim Hagalenti na jawai shamuk tapur kadon ka krempu bon hasendai kabalan benanam keleng ka perthai kabaha ka jing persyang ban kentiu ya ka kam jingok kai perthai katenat badai pe ya kani kalaya mir bat ki borshnong ban syampang karu kompanyai kinhab ya perkhat lang manuban kamai kanu subu nai nuksa kabai rung sing krem le sekin simki trai jong jaka kabai parking bat ki wei ki
ki ba mi nang tu subuk kum kilap ban beli dukan la ban mi ki dukan ki toilet kini kita ki ba siu de pisah ki la ban yo nong ki trash nong ti hakta kam kina be senrop lang kina be trikam lang ti ginu ki facilities bi don kam subuk kim su la kot bon la di le sikin approach ki bor sarkar ba pher ki department pher kum ban bha ki jaka bis ti di kata Shua ban poi hadauki kadon kapung rupasor kabagis iem ke jusyong jathai bat sum hagane kapung kabalati lao hau mau siang dagi ju ke sipai jong iem jantia kakhana gaya thu bagawa rupasor ka tu chagane kapung lengbau luta hati kajing he jong ka kalong khat khandai phut siteng ka jingjrong la khat san phut ka jingya bat ka jingjleu kalong san phut kawai ke balong kumudeng pengkiang kadai ke jingte jong ke riti ke dustur bat ko rukang penyai bat jinglong nong genti halor ki jaka puta lani kata ke jing penyai zamindar bon ki brio kim ai ki jaka free of cost sas kawai kum shki uthan war jantia ki jaka hi bon ki ba ki pet ki zamindar ki don ki zamindar kum ki tu ki krem ki bedon war jantia wad hadu kanika tu ka rupasor lani ka tu ka pung sum ki tu ki de ki jaka jong ki brio individual brio marwai mo rew shimet kham tam ki zamindar ti ke e ki bikin ai ki tu ki jaka kini ki de ki jing e kham tam ki bro hi ka jantia hills bon hi ba ki brio kimla ban ai ki jaka ban develop ki jaka ki bede ki jong shnong ki thau ki ai kum hayalong yo ibngi la ban pen kiu nor ba ka shnong ka jaka ka de ka jong shnong ki ai ki jaka ban pen ki ban shna ban develop ban shna infrastructure ne ki we par ki jaka bon hi ki de ki jong ki brio marway kim ai ki jaka ban shna